Kini ke All India Radio Shillong ka khuboran pulia phi dei meri nong di walang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka stem. One point President jong ka Russia Vladimir Putin sha India bani kendu Ukraine menteri rang badu kari Narendra Modi ha ka India Russia Annual Summit ka ba arphuwe. Kerpar menteri rang ba ka Nagaland na Rio na ka sarkar India ban wengno ya ka Armed Forces Special Powers Act na Nagaland. Pentip Kementeri Pelapisa tingkah jang Sarkar India kan Nirmala Sitharaman baka sarkar kalamang nyopo hajar san hui kelur tingkah ban kersyani ke jela nak penta ke jimpen klanye ke jinun kam repair ha ka kot ka khia ha shwa ba pinya sngo ya ka khubor ka babnya sngo bha ban sha skor shwa ya ka ni ke jimpen bena kat bakari India kala thau history thamai da ka ba ai palat chispa klur tali ki dawai tika banya dana ka COVID-19 ka All India Radio ka ai buram ba jingiro ya barok ki doktor ki nos ba ki ki shakri ki ba hakmat ha ka jing khun persha ya ka COVID-19 barkum joru ki breu barok ki bala pendep ya ka jing ai tika bat penlong ya ka jing thmu ka ba job wala kari kala kenjo sya katika thong ngi kwa ban pen kan mau ya phi ki nong ngap baro ba ka jing khun thma persha ya ka COVID-19 kampat kut satya ngi kentu e phi baro ban pendap ya ka jing ai tika baro arwat bat ha ka jo khpor ban yarap ru e ki we bakin yo ya ketika ha kita masala ke men kan mau ban buat igini ki lightly ki jing patha ki basuk ban buat dengi ki mask ya paji para breu sat bhai lagi kiti bat ka dur khmat man na kapor na ka banta ki jing tip ki bakham panya ki be de ka COVID-19 phila ban phone ha ki national helpline number not iwe ar like handai nyo phra not sau hnriu lani iwe not nyo san ki nombor ai jing rap ki balong kerpang na ka banta ka jela meghalaya ki de kini iwe not phra but iwe not nyo not mentapat phnya sngo ya ka khubor ka babnya Presiden jong ka Russia Vladimir Putin ulapoi ha India minhin kasngi banwanya kran kam ban menteri rang bado kari Narendra Modi halor bon teliki matrekam bay trelang hapring kari India bat Russia ke India Russia Annual Summit ka ba arpwe kadega lat banyo etai panya shapang ka jingpen klanya ka jingede ka bajan hapring ke India ba ka Russia ha ka ba ansa yo e ka lat ekran halor ki mat ki bede ba ka bha kamyan amtang ha ka jingbet jingbyang jokri la jong hendai ki ki mat ki ban pen toy lang ya ka than bat ka bha kamyan hasitlo perthai Menteri Rama ka Nagaland na Rio ula kerpat ya ka sarkar India ban wengno ya ka Armed Forces Special Powers Act AFSPA na ka jela Nagaland Rio ula kran ya kani ha kinong pathai kubor ha ka sngili ontep iki khat sangot ki breu ki bala syasiat yap hamon ha ka saw bat santarik menta ubnai no pra uong ba ka AFSPA ka de kata ka jaj an ka ba ikum ka an kai khlau ba ka India ka badai ka ri ka badon ya ka jing sanchar pat ba ka bakhlan ka dei ben weng no shi sandon ya ka te ka an namar ba ka jing don jong ka kala pendum ya ka dur ka dar jong ka ri hakmat jong ka perthai Haka keruak khubor jong uling baka social media Rio ula thok baka Nagaland bat barok kinong song jongka ki laju yai pen pau ya ka jing persha ya ka afspa katei ka jing dawa ban weng no ya ka afspa kala nangjur shu menta hadin ka jing syasiat yap jong khat sangut ki brio hamon district Kamashwa Menteri Rangba ka Meghalaya korat ki sangma haka keruak khubor jong ulo ong badan kam ban weng no ya ka Armed Forces Special Powers Act na Nagaland Laban pen kemau biang hang ni bahau benai jeliu menta usnem katanat ki kampo yang jong ka sarkar India kala penjelan syu ka portrekam jong ka afspa ha Nagaland sahndru benai ka badi benkut ha ka live hui terik uno pra menta usnem ka sarkar Nagaland ka ong ba ki jingli ekmen ha ka tamasa hornbill kan ha kisama kan yat bet chakman wala kata kum kada ka buram ba jing sngulem na ka menta ki mensim ki bala khlat no ba ki to ki bala mensau na ka jing therkuri kan dan ka jing duai ka bakerpang ba ka jing sngap jar ka ba arminit hashwa ban sedang ki program man la ka sngi la beteng biang ya ka program le ekmen hadien ka jing pendep ya ka jing le nyam le rukom ba jing tep don buram ya ki laban pen kan mau biang hang ni ba khat sangot ki briu ki la do e la ka jong ka jing im kan thop ru ya we usipai ha ka jing therkuli ha ka jaka ka badan ha pedeng snong tiru bat oting ka bahap ha mon district jong ka Nagaland
Menteri Rama ka Meghalaya konat kisang mamintinin ka siulo ong ba ka long ka badan kaman wing no ka Armed Forces Special Powers Act of SPA. Haka karuwa ko wajib Menteri Rang ba ulapan pau ka jing sngokya ka bajur namar ka jingdo iki mensim riu ki bokodor haka jing siat ha oting jong ka nagalan. Usang mau pa ka jing sngolem shiki bahi nga sem ki ba pangnot ba ukermen ba baro ki ba mansaw ki nyo no ka jing koy ki ba kham kloy ba ka ju ka por ba ka jing suk kanon pai kham kloy. Kani ko khubor ka wanchpi nak All India Radio Shillong. Ka Menteri Pelapisa tingka jong ka Sarkar India ka Nirmala Sitharaman minnin kasi kalaong ha kayong darbar thawan Lok Sabha baka Sarkar kalamang 90,000 bat san hui klur tingka ya ka ba ansa Aisha baro ki jilla ha kini ki sans nem ki banwan man kershan ki jingnon kam na ka banta ka koy ka kya. Haka kenta keli jing keli ka Sitharaman kalaong balamang ya kate kapisa kat kum ka jing ai jing mot jong ka Finance Commission ka bakhatsan ka balong da ka jing thmu ban pan khlani ki jing don kam ki ba pher ha ka liang ka badawana ka banta ka koy ki kya. Haka thuk ka baning kong ka Sarkar India kala pelat khatlai hajar klur tingka watla ka Finance Commission kala ai jing bit ban pelat ya kate kapisa ha ki ar banta. UMDC jong kasing Congress ha Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC na rambrai jirngam ubab bajak pengrup min kasi ula aidak ba shen ula wan penyaso no iladi bat ka All India Trinamool Congress AITC Meghalaya. Ha ka jingkiran bikinong pathai kubor hadin ka program penkup buram jong ka AITCM ya u president jong ka uba Charles pengrup uba bajak pengrup uong ba unsay kran shwa bat kinong kershan jong bat un batay pensyairu e ki syapang kinong rem trekam jong ka Trinamool Congress hashwa ba un penyaso iladi ba katay kaseng ulo ong lu bu un amla ban rung sya ka AITC kem da yo ye ka jing kershan jong ki pat ba ka Sarkar Assam kalapan mi iki kindon trekam ki ba thamai na ka banta ki brio ki bawan na syabari kum kala jingeda na ujat knyang jingpang COVID uba thamai ubla tip kum u Omicron variant. Lapan langkong san mende e ka RT-PCR test na kapanta baro kinong lit nang wan na syabari katatang marahyar na kalingsun. Kito ki padan jing thmu ban sa Assam kinhaban syong penkerpang syuai ladi hinyaw sngi haying na jong. Lada lap baki long positive kinhaban da bot perking ye ki jing matha jang ka Sarkar bat an pha kinong muna shay ki jakat test ki babyang ban penti kina ya ujai kinyang uba kumno kila yo. Ka Sarkar Assam kala patharu ba kinong lit nang wan ka jala kinhaban pensyai ha ka AIR Suvidha Portal hashwa ba kinnet linti. Para chispa arpunyo klur kandai phulai lakteli kidawai tika banyadana ka COVID-19 adap ai ki pat nong shong shnong hakalengri India tat haduk menta. Ka khubor bala penmi da katanat jong ka kot ka khya ka Sarkar India ka pentim bakidon prahajar praspa lai pusaw mut ki briu ki balat nyaw khanyang jingpang corona menen kasngi bat ka jingyo jing kot habakhen ki lumlang ka long kandai pra point lai san na ka chispa. Hinin kasngi prahajar laispa rumut ki briu kila yo thamai ukhanyang jingpang haki benta ki pa pher jongri India. Ha Meghalaya la shem ba khan rumut ki briu kila yo ukhanyang jingpang minin kasngi bat khatsa mut ki wepat kila yo jingkot. Ha Meghalaya ki active cases menta ki don arspa saupun rumut. U Deputy Commissioner jangka West Garo Hills District u Ram Singh ha ka jingkran jang u sheki officer ka district minin ka singi ha di RDA hall ula kentu ki bekin bo ya ka thong ka bathikna ha ka ni ka program IT ka COVID u ong ba la ban penur long ya ka ti jingthmu da ka ba penya so alang ya ki jingtrai ha ki scheme ki ba pher bar ka jing IT ka kidon kamru banda pen sngtho bhai ki pat ba bat ban penslure ki ban shim ya ka tika u DC u ong banadu ka pratere u no pra yang mana kata nak terekam jangka Sarkar an bahakam bantre hakakam aida waitika ringkat baka jing pendap langi ki program haki shnong ki thau kam tam haki shnong ki baha apo rongram bat gambe grey block ki baduna tam e ka jing aitika bon teli ki dukan ki julor hadian baka ding ka bakalang naka jing plo kala ba me ki dukan ki badan ha yaw thame jangka Jawai West Jainti Hills District haka jan me jangka singublay katay ka jingja kala jaha ka puar ko mahnyo baji e janmit ong ka khubor pulit kat kum ko khubor blayo alom layo jingtip baki don kumba khatsan teli ki basa bat ka basa de ktung ka badan shibo nuktung kila ingkhong na katay ka jingplo ding wat la kata amsham layo jingtip bandon ki bamansaw na katay ka jingja
Katu ni ke kubuar kelakut, bakalawan shpi na ke All India Radio Shillong. Semua bahabat napat mentah saya ke program ke penbon.